ni kong ngai kublai ya ki behinga sembaro ki kur ki kha ki porlok porjor paro ki bakloi ban amsim ya ka ying kasem jongi kamtam ka singi ki kurim jong para jonga o ba naista kontoni habang pa ini video baki para dong kira ayo hakaporu shat kanu ka kata ya ka mesim jonga ngai haduk kanu ki bat kani ka pen kan mau yang ba naista golek shibun ki kam kamtam hakadong jongi ujuk loi ban simenta haki turmen beper kamtam haka football turmen mo ban penelen ki jinglin ba mli tangta ka jilong perlo cu balong biceliu ba bat ki samla kadong bat kani ka pausna han ki video ngada sok men sha ko men jong ngai ba unang la bele ba ya ka yeng ka sem ko ba ashna thamai bat kunju ya ki ba yeng sem bat ya ki perlo porjor ki ba uya kendo ka cim jo ko be shibon barang ngai bapin pai ini video nga ko momen ka don sha ta kata ka jing kata aka don janga habang ya ni video bana ngai phiru ma pin don lem kum ka tik so jonga ko be shibon ko be bi bara ngai ya ni video bapin pai do bakot ko be